Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Ka Jingjah ngai jong Kawei ka Thuk-Thuk bat ka jing toket ki pulit sora kalaya lam Pynban Shaka Jingjah Kurup saya khat Tylli ki Shaka ki bashutu suda katkum ka jingte balayo lum nai ki pulit haka khandai trek unai lur 8,000 apawar Kawei ka Thuk-Thuk palzar kala shatu nakashnong light soplia ka bahab hathanat sora nakaliang ki pulit kelayo jingtem bagata ka Thuk-Thuk kabala shatu kadan hajan kashnong mairang Hadin balayo ya katai ke jingtem ki pulit na sora kilalet sha mairang bad daga jingrap ki pulit mairang kilayo biang ya katai ke Thuk-Thuk palzar nalor kata ki pulit kilaya thu ba kila penlong ya ke jingpan apshrem bad kilayo kem ya arngot ki breu ha mairang kini ki bala sha kem kilaya thu ba udan uwe ubreu nakashnong nong soma kabadan ha east and west hills u ba judan kti bantu ya ki babun ki Shaka na shalong Shushu haka khat pratrek unai lur haka por kumba khandai beje menmen ki pulet na sora kilalet chakash nong nong soma hapo ka jinglam jong uwei nakite ki arngot ki bala shakem hakani ka jinglet jong ki pulet chanong soma kilayo kem ya utei ubriu bat ki pulet kila ong ba ula phla ba udan kti hagi babun tali ki kamtu ya ki Shaka ha shalong nalor jong u ulayathu bakidan saki weipan ki badan kti lang bantu Nalor kata ada kajian thu jong utaus nar uba shakem na nong soma hagatai ka jo kamien kata ka khat pratarik unai lur ki pulet kelayo ban Kurup ya Kawei ka skuti bat Tylli ki Thuk-Thuk haga step jong ka khat khandai tarik unai lur ki pulet sora hapo ka jinglam jong inspector penhun lang MCM na sora u inspector pranglin CM na nong thamai beat house u sub inspector Stefan Nongspong bat ka special cell na Shillong kilayo Kurup na nong soma saya khatwei Tylli ki Thuk-Thuk balatu ki pulet kilalap ru ya Kawei ka sem bala pendan kamban set ki Shaka bashutu bat ha kene ka jaka laju penkala ki number plate da ka baweng ya ki bashisha bat pendat da ki bashutong kani ka sem kadon ha ka dong nong krem jongkash nong nong soma Hakani ka jingkhan rabat jing token ki pulit kila Kurup ya khat Tylli ki Thuk-Thuk bat Kawei ka skuti bat laingut ki breu kila shakem ki pulit kila thu ba ka jing toket ka dangyat ban lap sa ye ki wei pat ki badan kti ha ka te ka kambean Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.